Ka jingpule na ka shithi sha ki Hebru, ka lynnong kaba 11, ka dkhot 32 haduh ba 40. Ko para, sa aïu shuh ngan dang ïathuh, namar ka por kam shah ïa nga ba ngan ïathuh shaphang u Gideon, u Barak, u Samson, u Jephtha, shaphang u Dabid bad u Samuel bad ki nongïathuhlypa, kiba da ka jingngeit ki la jop ïa ki hima, ki la pynjari ïa ka hok, ki la ïoh pdiang ïa ki jingkular, ki la pynkbum ïa ki shyntur ki sing, ki la pynlip ïa ka ding baklang, ki la lait na ka syrti ka waitlam, ki la ïoh bor na ka jingtlot, ki la kylla long kiba khlaiñ ha ka thma, bad ki la pynher krad ïa ki nonghiar thma na ri nongwei. Ki kynthei ki la ïoh biang ïa la kiba ïap da ka jingmihpat. Don kiba la shah pynsaja, hynrei ki kyntait ban pdiang ïa ka jingpyllait, khnang ba kin mihpat sha ka jingim ba kham janai. Kiwei pat ki la shah rkhie beiñ bad shah sympat, bad wat ban shah tieh ban shah sit patok. La len thymmai ïa ki, la tar arliang ïa ki, la pynïap ïa ki da ki waitlam. Ki la leit kylleng, ki kup da ki snieh langbrot bad ki snieh blang. Kiba kyrduh, kiba jynjar, kiba shah lehbeiñ, ka pyrthei kam ïakot dor bad ki. Ki shang ha kylleng ki ri shyiap bad ki lum. Ki shong ha ki krem bad ki synrang khyndew. Bad kine baroh wat lada la sakhi da ka jingngeit jong ki, kim shym ïoh pdiang ïa kata kaba la kular. Namar U Blei u la mang lyngba kaba kham bha na ka bynta jong ngi, ba khlem ma ngi yn ym pynjanai ïa ki. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm 31. To long kiba khlaiñ, ai ba ka dohnud jong phi kan long kaba shlur, phi baroh kiba kyrmen ha U Trai. Katno ka khraw ka jingbha ha U Trai, kaba me la tyngkai ïa kito kiba tieng burom ïa me, kaba me pynpaw ha kito kiba shaniah ha me ha khmat ki khun bynriew. To long kiba khlaiñ, ai ba ka dohnud jong phi kan long kaba shlur, phi baroh kiba kyrmen ha U Trai. Me pynrieh ïa ki ha ka jaka rieh ba me don ryngkat, kaba lait na ka jingïasylla ki briew. Me sumar khop ïa ki hapoh ka ïing jaiñ jong me, jngai na ki thylliej ïamai. To long kiba khlaiñ, ai ba ka dohnud jong phi kan long kaba shlur, phi baroh kiba kyrmen ha U Trai. Yn ïaroh ïa U Trai namar ha ka rukom ba phylla u la pyni ha nga ïa la ka jingïeit ba isynei ha ka nongbah ba la pynskhem. To long kiba khlaiñ, ai ba ka dohnud jong phi kan long kaba shlur, phi baroh kiba kyrmen ha U Trai. Nga la jngai bak na khmat jong me, nga la ong ha ka jingsyier jong nga, pynban me la ïohsngew ïa ka sur ka jingkyrpad jong nga, haba nga la kang sha me ban ïoh jingïaram. To long kiba khlaiñ, ai ba ka dohnud jong phi kan long kaba shlur, phi baroh kiba kyrmen ha U Trai. To ïeit ïa U Trai, phi ki riewkhuid jong u baroh. U Trai u sumar ïa kiba ngeit, hynrei U Trai un pynhiar kput pura ïa uta uba leh sarong. To long kiba khlaiñ, ai ba ka dohnud jong phi kan long kaba shlur. Phi baroh kiba kyrmen ha U Trai. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Markus. Ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba nyngkong haduh ba 20. Ha kata ka por u Jisu bad ki synran jong u ki la poi sha shiliang ka duriaw sha ka thaiñ ki nong Gadara. Bad haba u la hiar na ka lieng u la wan sha u na ki krem jingtep uwei u briew uba don ïa u mynsiem bymkhuid, uba la shong la sah hapdeng ki jingtep, bad ym don ba lah ban khum shuh ïa u. Wat da u kynjri namar bun sien la teh ïa u da ki narkjat bad ki kynjri. Hynrei u la btad ïa ki kynjri bad u la kdiah lyngkhot lyngkhai ïa ki narkjat, bad ym don uba don ka bor ban pyndem ïa u. Bad sngi bad miet hapdeng ki jingtep bad ha ki lum u shu ïakyrkait. Bad u pynmong ïa lade da ki maw. Te haba u la ïohi ïa u Jisu na jngai u la mareh bad u la mane ïa u. Bad da kaba pyrta da ka sur kaba jam u la ong, Me donkam aïu bad nga, ko Jisu, ko Khun U Blei bahalor tam? Nga kyrpad ïa me da U Blei, wat pynsaja ïa nga. Namar u la ong ha u, To mih noh na une u briew, me u mynsiem bymkhuid. Te u Jisu u la kylli ïa u, Me kyrteng uei? U la jubab, Nga kyrteng u Paidlang, namar ngi ïa bun bah. Bad u la kyrpad jur ïa u ba un ym beh noh ïa ki na kata ka thaiñ. Te la don ka kynhun bah ki sniang kaba dang bam hangta ha ranab lum. Bad ki la kyrpad ïa u, Phah ïa ngi sha ki sniang, shah ngin rung hapoh jong ki. Te u la shah ïa ki. Kita ki mynsiem bymkhuid ki la mih bad ki la rung ha ki sniang. Bad baroh shi kynhun kumba 2000 tylli ki la noh khympong ïa ka riat shapoh duriaw bad ki la ïap jyllop ha duriaw. Ki nongap sniang ki la phet ïam bad ki la rah khubor sha nongbah bad sha nongkyndong. Te ki paidbah ki la leit ban peit ïa kaei kaba la jia. Ki la wan sha u Jisu bad ki la ïohi ïa u nongshong ksuid ba u shong hangta. U la kup jaiñ bad u la tip briew bha, uta u briew ba la don ïa u paidlang. Bad ki la tieng her bad kito kiba la ïohi ki la ïathuh ïa kata kaba la jia ha uta u briew ba shong ksuid bad ïa ki sniang. Kumta ki la sdang ba kyrpad ïa u Jisu ban mih noh na ka thaiñ jong ki. Katba u Jisu u dang kiew ha ka lieng, uta u briew uba la shong ksuid mynshuwa u la kyrpad ïa u ba un shah ba un dang u don lang bad u. Hynrei um shym la shah, bad u la ong ha u, Khie noh sha ïing sha la ki kur bad ïathuh ha ki katno U Trai u la leh sbun ïa phi bad katno u la leh isynei ïa phi. Te uta u briew u la leit bad la sdang ban pynbna ha ki 10 shnong haduh katno u Jisu u la leh na ka bynta jong u, bad baroh ki la sngewphylla. Ka Gospel jong U Trai.